Wala kari Argentina kala syarem. Hendai ka jingkren jong u Lionel Messi bat ukuj kala pensinyok ya shibone ya ki babon ngut kinong kersan jongke. Ka Spain kala khor ya ka World Cup jong uni usnam araja panju. Haden ba u Ferran Torres ula thep ya ka kol haka menit ka ba chispa nru jong ka extra time. Kani keng ka kol kala pelong ya ka Spain ban job da wela not perca ya ka Argentina. Hendrai Haden ka jing yalai kai u kapten Lionel Messi ula wanca ka jing ya keren da ka sor ka bajem rengkat ki umat bas nyomelong ya ubabon balang. Kadba u Enzo Fernandez jong kari Argentina ula syabe na ka jing yalai kai Haden ka jing yo yellow card ka ba ar jong o. Kumta halor kata ka jing snyodo jing kermen cucu ki ken hun jong kari Argentina. Penpau Messi hakmat ka partai bakane ka we na ki por ki ba tam ha ka jing yai lenti jonga. Hapdeng ki ken hun ngila persang da ka jing yale kai na mensen. Hendrai penban ong Messi ha ka football cu la ban job man ka por. Ukus jong kari Argentina udang mut ban keren. Hendai jauh suada ki umat harengkat bas nyusi ula penpau katu katne ka jingsio sarong ya ki player kila ailut ya ka bor joki. Omla ban kenok mano-mano Hendrai barok kila trei naduk pastang haduk pakut jong ka welcome. Ulamai Yamal ula penpau ya ka Argentina kadai ka kenhun ka baklain ba. Hendrai ha ka jingale kai ni haban ying skem ban yada bat rengkat ka jing di trailang jong ki kenhun. Ka jing job syong hala marwei bat ya ubalarang ba ne ya ubadang red. Hendrai ka jing job kawan da ka jing ya tele. Kumta ka FIFA World Cup jong menta usnam kala poi sya ka bakut ka Spain kala rak do ya ka trofi. Ikmi lenti sya ka FIFA World Cup jong usnam araja la pheu ka ba on sa pelong ha ka Spain Portugal bat Morocco. Ko blai sibon ya phi baro ki ba pe ya ka ni video ngin si kendo ha